UMLA Kamaulai Constituency ubah Prajstar Welmar Benyang menin kesengih ke arwai tarik urisau arjar arpulai rengkat ki engineer na katanat PHE kepada Pedro ya Kamaulai kila yo ban jurib ya kacing pentrikam ya ka skim sam lane jal jiwan mission ya kisnong ki bakan tubru ya kacing yo jing metoy na kani ka skim Aga ni kajing jurib ubah Prajstar Well ulaya kendu ru ya ki katu kani ki nung yalam snong jong ki katu kani ki kentot jong Kamaulai kani kajing jurib ka kentup na du maulai nong kuar mau yong mau tawar nong ko lau bat kuwi de kisnong Ha kajing ya keren bat kilat patai kubor hadin baladep jurib ya kani kajing pentrikam ya ka skim CCM Maulai ula penpau kajing sengo benyau halor kajing bomya cakamat kajing pentrikam ya ka skim sam halu mau nei ha ka bau menteri rang ba ka jelau konrad ke sang mau la depan pli na du kan trik ukala lengkod arjar pulai Ndre kajing pentri na telong bantan ya ka kampat serang setia du kini kisngi ki bamta ula ong bana kaliang kajong la batha ek engineer na katanat PHE bakin lum ya kajing yalang ha kini ki khendet sngi ki baladem hapring ki trajaka ki badon ya katelong ne ka jaka ka bayat ka telong bat kiwe de ban snguthu ya kajing pentri kam ya kani ka skim bakam shemilaya chakmat kum balong lempat kiwe ki skim Ula ong bahaga jurib ula lab kajing pentrikam haki wiki ki benta jong ka Maulai kum haki benta jong ka mau tawar bakilaya chakmat bat ong bakat kum kajing athu jong ki engineer la kum nu kajing pentrikam syakini ki benta kala kenjo kum ba nyo power percent ai ula ong bakum UMLA ubaki paj ba kila bencet ya kelengkor ka bakia na kaliang kajong yai budin ya kani kajing pentrikam ya kani ka skim kanang bau paj ba ka Maulai unjo jing mentoy na ka ega ba ka sarkar pedeng kala depan mang Itu bunyi dia betul. Si nganong la bantip mo namar ngam di PHE minister mo te ngam tip ya kata nama responsibility kadehi hau PHE minister ya kata ten rei ngang la ban kren tang ya ke bangawan mentasi mo ban hak ni ka constituency la jong hi ban pej ya ka progress of work ka jinya jong ka kam hadu ka no kala ya te kum bangala batai menta mo o chakawi ka banta ngasu kemen mo nam ta kinong sosnom ki badan chakne ka banta namar ba ka progress of work chani kum bakalong matahi lalong 80 almost to 90% ya kum bakla assure mata by December kum numno kumud 70 to 80% kumud naki household lala ban plat ya ko then rei kum bangla batai pipat ka ba kabanta ka bastai pa kadi ki ka ba inang habban ya walk out wan ngai scam himo ini tristong kaliang ka jungar ban persang kum no ban make sure ba long ba ingin pentrikam bapa long kita ki nong sosno ki jongi bas tu kalian kinum du le noi kan ya kan ka bah melamang da sarkar India ki kadau hi meneng la ong ya additional chief engineer jongka PHE la ong yu ba ban convene ya ka wei ka meeting ka ba ki stakeholders baro kindan hangta khnang bang ila ban ya kran da basai mo ni kadang basai ban sutu ya kadau tanrangis tu kadang ka imat kadang ka misunderstanding la ne kadang
kanu ka problem te ngalaong ban ya convene khang ban smutu khang makan syai mau khang makan syai petla jan system ka jinga ilti jong ni ka jal jivan mission ten rei hadu menta pat katai ka benta ka ba satai nang sakut aku umdum te ngasu balong upat ba long mo kam bah kan ban bu upat ba ka jingdum dan dia ban wat ban ai upat ba ya ka falsehood mo te ngang ong convene khot ya ka meeting ya ka bangin khot ya ki stakeholders baro ki bedan benta khang ngin song lang ngin ya mer jingmut ngin ya perkhat kan ngam kwa ba ka ni ka bah naka central government kabla bah ya ka jela me hi bar away kan thup lang ni benta jong snong mulai bahkan sab upat ba un du nong len te kata hi red kaleng ki jaka jong snong mulai ya ka ba kani ka scheme JJM ka la rung te kawai ka ba smo ban pa wi ka jing kemen ka long ba ha wi de ba kini ki than ki ba shani kini ki mau kon ro nanta kani ka motowar nanta ni ki saw bat chadu istisha sharum jong saw mo ti snong na do nong ko lo nanta mo se khanam denja te ba yepit bat kini ki benta te ngayok banyak keren bat additional CE te nakaliang jongki kila assure khamtam habidi bat ka motowar ya ka ba kila ong ba da kumnum no by December hapo jong by December kamut da kumnum no nyopho 30% na ki household lala ban aya ka te kata ka assurance ka ba nakaliang jongki kila penpau ho le se kindon ka tu ni namar kindang ya ka trial ru ban test yo don ki jing thut hang niang tai te ki ong ba ngim la ban assure 100% Henry ka basnat kalong ba da kumno nyoko 30% yang by December kamut ki lala ban penbiang ya kata kadang kalong ba gidan katu ni ki benta ki banong kam kham tam hidi bat ka kani ka pump house hang thia po kadam ku berhenti po kadam hang thia po motowar te kata ki mla patla ban pendem yang nge scam ba hakidi ki tayo bat ki benai mo bidang sa la pendem kata berkumjuru kadon ka kendiat nakaliang jong ka kami CL oke patla ban penpoi ki patla ban charge ya ka lat gitu jaka namar ki penong kami ki pom ki bakham he penong kam ka boring ka bakham khlan te ya kata ru nakaliang mene layo banyak keren ru bat u AEE jong ka CL ka ba ubari ba in charge ni po maulai te nakaliang ka jong ru ong ba mo kilon ka to ni ki benta kham tam ki lan sini semua tuar ki benta ki basidrong ki ong ba ya si tang po ar lai singi le si kala ban charge tene kala charge kemut kala ban pentri ya ki pom ki bala don ka tu ni ki benta tene ki tu pat yo ban test te kata ka kubur ka ba sumutanat habi di ba kecing pentri ya kini ka jal jivan mission sekini ka benta ka ba sini tenri kawai pat ka ba kandiat le sing la ban ka ba pensu diau ya yangi ki ba galit inspect mene kade kini ka benta pat ka ba di sata shliang ta kalong ka mulai thlong nang ta ka block 13 ko nong kwar nang ta ka moyong japung bat ka moyong rim te ka ba kham susi kalong ba ha ki tugi benta nang tie na po sus jong ko na stai sha silyang stai te ka tu ka benta satu kamut na po susi jong ko ka progress of work 0 padon ye mo te ngalaya cherum seneng te ki brio ki lai kli mo kumno kan long namar baro ni suthu te ki benta kham tam te ki lan moyong sti ki ba ka ka jenjar ba te baro ki la khmi unti namar kani kumbang lai I la de ban pli la de ban launch ni ka jal jivan mission po maulai nang thina po lumu nei te ki pa ba ki la khmi unti mo la khmi unti te henry kai ka bangi lapat on the ground bangi wan taski kalong le sing lam nong ka ba I penduk secremen dari tang ba nakaliang ka jong ki engineers ki ong mo tunginya tristom manakaliang ka jong aru ong mo ngine tristom ngine persang wala kapur lalong kala kemhan ngi perkhat ya kapur kala long kemhan marngitip bahkan ka jal jivan mission kadai kalong time bound kadai tang by December this year adi ban pendep ya ka genre ngam tip haru kan no mau ngila ban pendep ya ki kam ki ba dang hab ban sedang bat ki basa ya kita ki benta ki bastai ka thlong nong kwar bat ka
moyong hoi le singim la ban ong pat ba ka progress of kolong 0% baru ndai kidan ki bentapan habi di ba kini ki tangki ku mangi i mene po moyong nata po moyong rem nata wat atuh po block 13 nong kwaru te kitu kala progress ri dan ki bla 60% dan ki ba 4% dan ki ba 10% ke progress of te ngi ki melenti mo te kani kalong ke cekerpat ke jonga le se mo na kaliang jong government ru ngan selik benyakran ba ki chim khia nang ta ngada request ru ya ki stakeholders baru mo ki badan benta ba ini tristom bat kham tam lili na kaliang jong ki mo ki badan benta kani kan ngini long kelut siam nang ba kan jong mentoy nang ta ki nok sosno ki jong ni po mulai